Exodus kelendong ke baar, ke dekot ke bakat rio. Ki kentin ki badan hakani ke dekot. Ti uling do ke remedian, uladon nyomut ki khun kentei. Bat kita kilawan tong bat kila pendap ya ki sing oj, ya kaban ai ya ki hun langbrot ukpa chongki. Ke dekot ke bakat rio kawan ra ya ka jing temai, ban beteng ya ka khana shpang jong Moses budon deng jong ka jinglong marway hagani ka remedian hadin bulaphet na ka khmat ka jongu pharo to ka badan hang ni ka banyarap yingi kalong layathu tang shpang ulingdo ndrei empat semla ai kerteng hang ni ulingdo ka remedian tingim tip hangtai hapo median kimani yo blay ubakumno kata kadang long jar hakani ka benta kabayathu shphang jong niulingdo kadai udon nyau mut ki khun kenthai tikat kum karkom jinglong jingman jong ka kolsyor ka ba nyau kor ki khun sinrang ban beteng ka pateng ka pakit ha ka bay dei kur dei jaj ti hang di ka jing kedau yakini ki khun kenthai kala balong ka jing mut ru banyathu ba an amdon shu uban beteng yakani ka kamlingdo hapo median ban beteng ni yakani ka jinglong lingdo nakani ka long yeng jong uni u lingdo ka ba arpat ka bang yu hang ni ka long kani ka jing kedau ya ki hinyau mut ka penpau ba lakat tungut kidon ki khun kenthai hindrei wat iweiru shimla don i khun sinrang to ita ilong tang i jing yathu na basdang kani hindrei ka bayarap biyangi ka dei kitu ka benta ka bahamar pedeng bakini ki khun kenthai kim shim la kentai ya ka kam ban sharai lang brot namar hakalong ying long sam hi ki ru kietrei kum la dadei kedon ru ki men ki parashin rang kin yetrei hi kumju ya ka ban sumar ya ki lang brot kumbalong ka Rebeka kumbangi pulia ke kitab Genesis ti hang ni kini boro nyungut namar lapanan kam na kitu kintin kita kilawan tong kasyai hang ni ba baro nyungut kedan benta hakani ka basumar ki lang brot bat kiawan sya kajaka badon ko kadeka tu kapukri ke ba u Moses u Shong penjak thachipor kawai pade ka ban yarap ni hang ni kadai la pendap ya kishing oj ya ka ban ai ya ki kan hun lang brot kishing oj isyangi syani namar ka keteng ka ni ka kentin sing oj isung thu tangkum katu kajaka ka ba la jushna ban ai ban penbam jingbam ikisniang kat bahang ni pade kajing pen dan kam ya kani kentin singoj kamut ka kerteng kelum ka badai ya kitu kinur ki bala ti hajan ka jaka badan ka pukri ka balshu pong thlio hakimau khanang bakan kam pensuk ba anda tam da the ang tu kanyarap ya ki jingri bi odi nak nakatuka singoj to sakawai pat hang ni ka bangyu i ba la kedau da ka basyai ya kajing don ki jingri chong di uling do akari median da kitu ki kentin ki ong ki ken hon lang brot ukpa jongki ti kani ka shu penithu ya kani ka long yeng hang ni hari median ka ban se syam ya Moses bat ru lapen yaso na kani ka jinget hu bo ulong lingdo yu Moses sempat ya keren ya ini long tang ka jing penithu tiada pidan ya yang tu pilaban menram By day baga kentin ling do adan dangom ni ban ong kamot udei ubriu ubakham gerpang hapreng gitu kejaka kabaki briu kieshong yasa kabaar
hang ni tho remedian kani ka tin median kapan kan mau yang ya ke Genesis kalenong ka ba ar posan ka jing tho ba ka na ki jingja ka dai ka bau Abraham usim tengah sai ka kitura bat ulai yo kun shinrang bat na ki kun shinrang jong Abraham na kitura ko teng median te kai ka ba nga yo I hani ka long ba iman uni median menta haka kitab Exodus nya puli pat syu ukun jong Abraham laklalong gajat benrio la roy namar ni tip biang bakadan gajing kular gajong blay Abraham no sedang bagi kin roy ki khun ki sio na sangka jong u to kani ka wai pa kalan ka tho nyomut ki khun kan thai tingla ekran ka kitab Genesis ki program of fair jong dolbin ba udak anyo udak jong gajing long pura te uniu lingdo ari median don nyomut ki kan thai kani pan I gajing long pura ai yang ka sem gajong u te ri tai tai bang chukwa ban banrap To nomor ba fi kan mau ka benta ka bai dai bat katu ka wai bat ka tengah jam Abraham ka ba kerteng ke ketura kan yarap ikini kinong pet tangkum ka jingtim ba ka ketura ka dai ka bau Abraham usim ya ka kum ka tengah hadin ka jing krat no mani ka jing yap no chongka Sarah ti ladang iwan ra dakata ka rukom jungo ha ka bai dai bat uniu lingdo ha ka remedian ngila pan ong hang ni pakawan ka jing pinya siam ya Moses bahyar pateng nakasara bat undi ulingdo ha ka remedian ngila pan ong ba dehi median hi bahyar pateng naki median hang ni kamut bai pan ong la menta labun pateng kila long lala ka jong ka jat benriu Henry ki dehi ki bai mi nakajuka thammai te dengi bhai na kata kaliang kamut kaya rap kani kajing pinya bersiam kajong ublay ya Moses bat ya udi ulingdo dakari Midian tungia jam no to khot ke bakat nyo ke khot ke bakat nyo kaya thu kumni Henry kinong ap lang brot kilawan bat kilabe no yaki Henry Moses ula yeng George bat ula yarap yaki ula ai umru yaki kenhun lang brot jongki kedkhot kebakat nyo kaplilat ya kabenta jong kakhana ban pen I kumnu kani ka jing penpoi sia ka jing siam pedang Moses bat kini ki kenthei tong yu I hang ni hakadkhot kebakat nriu kitei ki khun kenthei jong uni ulingdo kiwan sia kani ka jaka bantong ban ai yaki langbrot la jong kani ka pukuri kamdei ka pukuri ka jongki Henry ka ka pukuri I kumba kalong paitba babaro kinong aplang brot ki badon syata sajan kiwan ru nakabenta kaju kajing temu kajing bu ihti kentin nakabastang kinong aplang brot kilawan bakilabe no yaki ngiyo I hang ni ba kishenrang kile bor yaki kenthei bat kim ailat yaki namar ba kum bakalong shinu kim lang sa lang ki khamnyo ki kenthei bakilong ki ba telot bor Henry lakat taru ki kenthei kim shim kaang lumni kim shim phet no I kumba ki sha bet kat kum ka jingle chong kini ki wei pat ki nong ablang brot Moses ya uba ki jingbut jing perkhat jongi kidang kenmau kendiang nak tu kelenong nakani kelenong ka ba arhi ki benta ki khamsha khamat ba umla sha bani I bakandon ka jingele apdeng ubay ubriyo bat ubay pat ikan mau bha apdeng jong ka jing kta kti jong nong Egypt yau Hebrew Moses ule kumno
Badha baki kata-kati para Hebrew Moses ule kumno. Te kaju hiang ni ngi baki nong aplang brot kile ben pada yaki kenthei. Te ma u pat habu don hangta uyang yakaban yarap dan uyang ban don hakaliang jongki kenthei. Bad upendap ila ka jong ka kamram om tang ba uyarap ikini kenthei. Tang hakata ka ijinga day ikini kindiway pat ikinong aplang brot ki bale ben yaki. Hendrai Moses udah ai umru ya kekenhun nang brot jongki. Ti hakan ni kabenta nyo i ba uni unong way bawan poi syakari Midian buat ubasyong jathat haka jaka baka don kani ka pukri ulong penban ka jingker khu yakini ki kun kenthei. Ti ka khana kan senang beteng kinja ayu pada nang ni syakmat. To da fidan ye halo jok ni ka dekat ka bakat nyo. Kani dekat bakan kan yo ni kenmau biang haki dekat ke basya khmat kadai ka pukri ka ba uni Moses ugyeng. Ba kadai ka pukri bagini ki khun kan pei jong uni uling do kari Midian ki wan menyalami kelang berat bandi Kawai ka basyap ak jengmut jonga kadai ka pukri ka jaka ya kendo te apa Moses bat kini khun kan pei uling do. Kani ka ra inga syaka Genesis kalenong ka ba ar posau. Akal nong ka ba ar posau kitab Genesis su kadai ka pukri ka jaka ba ya kendo. Baka Rebeka kawan bantong kai kendo yo tu beri unong tre jong Abraham. Sekelalong ka yang kesem makabu Isak kadien. Kapukri hang niru kapukri Te hang ni apa kalau bah hang ni kapukri dei urang ba lani Moses uba ya kalat jingerap iki kun ki jong uni uling do kari Midian. Te kani kadai ka kapawan ka jemut jonga sat kani. Kadai long ki jingja ki penken mau yagi ya ka jing kotor jong ka pukri kum ka jaka jong ka jing yasyam. Te kani kadai kasin ka baar. Te yo hadin habut ru haki kitab ngila ben yasyam syu te kata kalong ka jing kerku na ka benta jongi.